Haswa kapor khat arbje ha kamiet juga arpun re tri uleber arja arpusan la yo jing tep bakla don ka jingja ya tengku kali haki benta ka surak persya ka Shillong Civil Hospital ha ka balaong bakala long ka isir kai hadu kata. Habalet cekete ke jaka la syam bakawai ka kali Hyundai I20 kapadon yo registration number ML not sunway RIW nrio balanya do Elias im yong khat khandai Snem karta kalalet tenra e ka jingker na lenti yat gejat la ni ka footpath railing haki benta kalyang surak badon ka hospital. Shushu nalor Elias la don sawu Samla obasong lang hakate ka kali bulatip kerteng kumu yomiki kongsdir khat nyo Snem karta bat kidang tmu ban let cheki than lum ding jri. Kini ki arngot kidang wan na ki benta ka barek batang Maria poi hakate ka jakapan u Elias ubanya ya ka kali ulapen tanra no ya ka hakate ka jingkernar laong bakini ki arngot kim daman sau jor hadu kata henry lara pat ya ki Civil Hospital banle ka medical check up kat kom ki pulet wat la kidang up ya ka kai pot medical laong bakini ki arngot ki ladon hapadang ka jing smakiat bat le si deina ka ni ka daw ba umla bante la kam shu ya ka kali na lor ba ulapen hairstad. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batai kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha kam kata ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.